Mynta la don 9:49. 10 duna baje. To ngan ïa peit. Don ne em ki paralok kiba dang lah ban ïa. Kiba dang lah ban ïa kren bad nga. Wan se paralok wan. Hello paralok. Hello. Shui beit khaiñ jang munu ah. Na tri khaiñ. Biang, biang. Pathi rai duin mo. Comment se tok tok ba ngin ïoh ban ïakren. Kane ka dei ka sien kaba ar jong nga ba ngan wan sha ka live. To, la duna la bun ruh nga kwah ba ngan ha kane ka live ban ïathuh ei ei. Nga sngewtynnat ba ki la don kiba wan. To khublei barit. Khublei barit en Hasor en Hostony. To ngan kren beit da ka Khasi mo, ka Khasi. Kane ka dei ka sien kaba ar jong nga ba ngan leh lane man ban go live hapoh YouTube. Hooid ka sien kaba nyngkong nga shu pyrshang namar ba ngam pat tip ban go live. Te hynrei mynta pat ka dei ka sien kaba ar nga, nga la kham tip khyndiat ka duna tang ka jingshai namar ba ka dei ka por miet kham duna kham, bad ka kamera ruh ka dang tlot, hynrei nga wan khnang ha kane ka por mynta ban ai khublei ïa phi baroh kito ki paralok kiba la kyrshan ïa nga ha kane ka video kaba dang shu dep ha kane ka live. Te nga kwah ba ngan da ai khublei shisha namar ba lyngba jong kine ki video kiba la dep jong nga, bad kaba nyngkong ka dei ka live, bad kawei pat ka dei katei ka jingïalehkai football kaba itynnad bha kumba nga ong. Te nga sngewkmen shi katdei eh. Namar ha kato ka live kaba nyngkong nga la ïoh ban ïakren bad iwei i bah lane i paralok iba dei napoh England. Te i ruh i la subscribe lang ïa nga, nga sngewnguh namar kata. Bad lehse ruh namar jong phi ki paralok kiba la wan katne, ngam mutdur ba phin ïa wan ha kane ka live jong nga, hynrei khublei shibun ïa phi. Nga shu kwah ban ong ba phi la ïa kyrshan ïa nga da kaba ha kine ki video ba la dep nga lah ban ïoh tam shuh shuh sa kumba 24 ngut ei ei ki subscriber. Te kata ka long ka jingkyrpad jong nga, lada don na pdeng jong phi ki paralok kiba dang wan ha kane ka por kaba mynta mo, kiba dang shu wan nyngkong, sngewbha ban ai lem ïa ka jingkyrshan ïa nga da kaba phin ai ito i like lane da kaba phin subscribe ïa kane ka channel jong nga. Ngam ong eh ba phin shu subscribe ma dei mata kumto. Nga kyrpad ïa phi ba phin peit ïa hapoh jong ka YouTube jong nga, ha ki content jong nga, ki don kiba kumno ki jait video lane nga leh aïu hangtei. Te lada i dei ba phin subscribe, ba phin like, ba phin share ruh, sa leh kumta namar ba kan long ka jingai mynsiem na bynta jong ngi. Hooid, kumba nga ong ba ngam dei u briew ba la stad ba la nang, ngam dei u briew ba tbit uba biang. Te hynrei nga kwah ba ngan pyrshang lem kumba pyrshang kiwei. Namar ka don kawei ka jingrwai kaba ngan ïathuh ha phi ba ngan sa pyllait noh shen bad nga dang edit mynta, ka dei Ïa La Ki Sap Ngin Sei. Ïa La Ki Sap Ngin Sei. Te na bynta jong phi ki 19 ngut kiba la peit ïa kane ka video go live ha kane ka por, nga kwah ban pynsngew ïa ki kyntien ïa kaba lehse phi kwah ban sngew bad ka sur ngan sa ai hadien. Ka sur ngan sa ai hadien. Ka jingrwai ki kyntien ki ong kumne, ïa edit lem mo paralok, lehse dang don kaba nga donkam, dang donkam ban buh bha ïa ki kyntien lane ban edit lane ban thaw da kiwei pat ki kyntien. Ka jingrwai ka dei, ïa la ki sap ngin sei katba ka por ka dang shah, ban peit kai ïa kiwei ngim dei, ngin pyrshang katba lah. Te lehse ïa ka reaction na bynta jong kane ka video ngan sa leh pat hadien. Hynrei nga kwah ban wanrah ïa kita khnang ba lada dang don hano hano ka jingduna lane ka jingbym pat biang lane ka jingbym pat sngewhap ba ngan pynlait ïa kane ka jingrwai lane ngan shoot, te sa ïa ong lem. Ïa la ki sap ngin sei katba ka por ka dang shah, ban peit kai ïa kiwei ngim dei, ngin pyrshang katba lah. Kino kino ki sap ne phong ba Trai Kynrad u ai, ïa ki ngin pyndep lut, ngin ym pynphai thylli sha U Trai. Kita ki long ki ktien kiba nga la shna hi ma nga. Nangta ka bteng, ïa la ki jong ki sap ngin pynpaw sha ka pyrthei, ban shong khlieh kti khlem leh ei ei, ngin ym dei da lei lei. Haba kiwei ki lah, nga marwei pat balei ngam lah. Dei namar ba ngam mon pyrshang, hajuh nga shu shong sah, kumta. Ka don kawei ka jingrwai, kawei pat ka dkhot ka ong, ïa nga kin kynnoh riew kai dih kynja dih drok, tang ba ym lei lei ïa phi, i kham tip bha i lok. Tang ba nga rwai ïa kine ki jait jingrwai bapher, la sha beiñ sha khoh lyngkynda ba la sha king lyer. Nga tip nga la rangbah, ngam kwah shuh ki kam khynnah, hynrei lehse ka dei ka sap. Lano pat ne ïano pat ba ngan nang shu ïa ap. Nangta ki don ki dkhot kiba kham shadien ki ong, bun kiba don sap tang ba lah ka shong thap ngap, tang ban kynthoh ïa kiwei, ïa lade sngew shem pap. Por la dei ïa phi ïa nga ban mih shakhmat mynta. La ki sap ba rieh ngin ïa sei khlem jingsalia. Lehse pynpaw pyrthei kan sa phyrnai ka lawei. Dei hangta keiñ pynsa sngewkmen, pynïoh jingïaroh na u briew bad jingkyrkhu na U Blei. Ka don sa kawei pat ka dkhot kaba ong, lehse don ruh hi ba don sap bym don lynti. Nga kyrpad kat kiba lah to ngin ïa pyntin ïa ki. Kan paw dak jingïatylli ha kyndong ne ha sor, tang ban ïa kiew lang to ngin kit lem ïa lyngkor. Kum ki tham ngin ym long, tan ban kiew tang jong la jong. Hynrei ngi dei ban sngew sarong ba la kiew ki para thaiñ bad para ri la jong. Kita ki dei ki kyntien kiba nga la pynshong ha kawei na ka jingrwai, kaba kam dei ka jingrwai kumba rwai ma ngi Khasi da ka sur Khasi mo, lane ka sur ba ju rwai paidbah. Hynrei nga kham shim ïa kane da kata ka jingrwai, ka jingrwai rap lane slow rap nga lah ban ong. Namar balei nga sngewtynnat ïa ki jingrwai, kam pher ka dei kano kano ka jingrwai, kano kano ka jait sur, te hynrei nga pynwandur ïa kane ha kawei ka bynta ka long ka jingrwai rap. Tang ba kam dei ka jingrwai rap kaba kumba ong ha kato ka chorus ba, kumba ong ha kato kawei ka dkhot ba, ïa nga kin kynnoh riew kai dih kynja dih drok. Ha? Tang ba ym lei lei ïa phi i kham tip bha i lok. Tang ba nga rwai ïa kine ki jait jingrwai bapher ka mut ba nga kham rwai ïa ka rap ha kane. La sha beiñ sha khoh lyngkynda ba la sha king lyer, kaba mut ba ngi ba la heh la san, ngi ba la tymmen, ba ka mut ba lada ngi la rwai ju, ngi rwai kumne ka mut ba ngi kheiñ ba ki la long ki briew ba sniew, hynrei em. To ngan sa, na bynta jong kita ngin sa ïa kynduh beit ha ka reaction, na bynta jong kane ngan sa pat ai ki jingmut jong ka kiba don ka, hynrei tang ïa kine ki kyntien ba la thoh nga kwah ban ong sha phi lada don ei ei lane da dang ko sngew kwah ba ngan bsut ïa kino kino ki kyntien hapoh jong kane ka jingrwai. Ai lang seh, lehse ma phi ruh phin sa don bynta lang ha kane ka jingrwai jong nga. Te ngan sa pan na ka por sha ka por ïa ki bynta, namar nga ngam dei eh u briew ba nang ban thaw jingrwai, ngam dei eh u briew uba nang ban rwai, kam ju bang bad kam bang ka sur jong nga. Te hynrei kumba nga ong naduh nyngkong, te nga mih shakhmat na ka bynta ba ngan leh ei ei ha ka jingim jong nga, ban long kum ka gallery bad ka library na ka bynta ka jingim. Te lehse phi ruh lada phi mih lang shakhmat, phin sa pynsah jingkynmaw ïa lade kaei ba phi la leh ha ka jingim jong phi. Bad ngam, kumba ong ba ngam nang ban thaw jingrwai lane ban rwai, hynrei ngan pyrshang. Ai ma phi ïa ka phang, nga ruh nga lah ban shna ïa ki jingrwai ha kata ka rukom kat ki phang kiba ngi sngewdonkam. Te kane ka long ka jingpynshai ba lyngkot jong nga ha ka jingrwai. Te paralok, kumne kumba nga la ïohi katto katne ki comment kiba la mih paw ha kane ka screen, nga kwah ïa phi ba phin ong lane kren ei ei halor jong kane ka bynta jong nga. Namar kumba nga la ong, nga dang long u briew ba dang sdang. Ngam pat lah ba ban express something lane many things shaphang jong kiei kiei, hynrei nga ap ïa phi ba phi phin ai lem ïa ki jingkren lane ki comment jong phi hangne, ngin ïoh ban ïa phylliew jingmut lane ban ïa kren katto katne. Hooid, ka por ka la miet bha, mynta la 10 duna lane 10 baje mynta hi. Ka dang dei ka por kaba kylluid bha ïa nga. Nga dang shu wan mih na ïing mane ban khreh jingrwai. Te nga wan, nga poi sha ïing ha ki 9 shiteng bad kumta malu mala ka shongkai bad nga sdang ban leh ïa kane ka live jong nga. Hooid nga sngewthuh bad nga tip ba, nga sngewthuh bad nga tip ba ha kaba kat kane ka baje, katne baje nga dang pyrshang ban leh live. Kaba mut ba ym don shuh kiba peit ïa nga. Ym lei lei. Nga sngewtynnat lada don tang iwei i viewers lane ym don ruh, ym lei lei, kane ka long ka content namar jong nga. Lashai ka sngi ynda ka la upload automatic ha ka video, ka YouTube. Kiba bym peit mynta ruh kin sa peit lang. Kito kiwei ki video kiba nga pyrshang ban leh ha kane ka sien kaba nyngkong go live jong nga. Te ha ka live jong nga don tang iwei bad arngut, nga ïakren kumto hi. Te hynrei ym lei lei, hynrei ha kaba ynda la upload ha ka YouTube pat ka la sdang ka kam. Ki la don kiba peit. Bad lehse kiba da ai mynsiem ruh ki la don, hynrei kiba beiñ ruh ki la don. Te tang ba ym lei lei. Te mynta peit nga pynshong da kane mo, da kane. Kane ka dei ka headphone. Peit nga, ine i long i mic piece. Hooid, lada nga kren sha jngai na kane ka mobile jong nga, lada ym don kane, ym don une i mic piece, te ngim ïohsngew bha. Hynrei mynta pat nga pyndonkam ine i mic piece, te nga ngeit phin ïohsngew. Te paralok, shi kyntien ar kyntien mo shuwa ba ngin, ngim kwah ban ïa pynjrong ïa ka video. Te nga kwah ba ngin ïa ai lang ka jingmut jong phi. Shaei phi sah, shaei phi shong, phi dei uei, ne lehse phi la dei ki subscriber jong nga, ki nongkyrshan jong nga, kiba ju peit ïa ki video jong nga man ka por. Namar kane ka sien kaba la dep ki don ki para shnong, ki don ki paralok kiba join ha ka live jong nga, te phi ruh kein ïathuh lem ïa nga shaei phi shong phi sah. Nga te ngan ïathuh beit hi ba nga dei nangne napoh shnong Nongspung, Myriaw Syiemship, West Khasi Hills District, Nongstoiñ. PIN 793119. Bad ngam ju long u briew uba lehraiñ bieit mo, nga ju pynpaw beit ïa la ka dur sha kiwei, ïa ka sur sha kiwei, la kam bang lane nga sniew briew ruh, ym lei lei. Te hynrei la lehse namar jong phi ki bym tip bha kaei kata nang hangno. Ka dei kane ka jaka ba don katkum ka Google location mo, Google Map. Kane ka shnong jong ngi ka dei kato kaba don kato ka Umlyngkhar Range. Umlyngkhar Range. Te kine ki lum ba jyrngam hangne, hangne hangnang jong ka shnong Nongspung, ki dei ka napoh jong ka shnong Nongspung hi. Te nga la shna iwei i video ha ka por ba nga leit hangtei, ki khot ïa nga, khot bylla ïa nga ban phah pynïeng ïa ka signboard hangtei. Nga la shna iwei i video bad nga la kren ruh ha ka ktien English, just wait and watch, respect our right. Namar bun hangtei kat kiba wan, ki dkhar, ki dkhar. Khamtam nga haba nga ïohi ha ka Google Map lei lei, ki dei ki dkhar kiba leh tam bha hangtei. Ka don kawei ka jaka kaba ki la mark location. Hana ki ong Meghalaya Dzukou Valley. Ha ka video kaba nga la shna namar jong katei ka long nga ong ba kane kam dei ka real name. Kane kam dei ka real name. We the owner and official will provide a real and a permanent name. Respect our right, just wait and watch. Bad nga la shna ïa kawei video ba ka shnong jong ngi ka don ki jaka peitkai, jaka shang pyngngad kiba kumne kumtai. Phi lah ban peit ïa kata ha ka poh jong kane channel jong nga hi, ka My Village My Pride bynta wei. Nga ong ba ym tang ïa kitei ruh jaka, dang don shawei pat. Kata ka dei ka bynta ba nyngkong. Te ha ka bynta ba ar pat nga kwah ban pynkut ba ngan ïoh ïa ka kyrteng syndon nangtei, ïa ka kyrteng jong katei ka jaka baroh. Ba kumno ngin ïa tip ïa ka. Hooid, hapoh Ri Khasi mo, don ka Markham, don ka Mawphanlur, don ka Nongkhnum. Hangne pat ngim pat don ei ei ka kyrteng. Te kum uwei na ki nongïalam shnong bad u briew uba la rangbah hi ka rta bad ka jingmut jingpyrkhat hapoh shnong pyrthaw, nga kwah ba ngan wanrah sha phi ïa ka kyrteng kaba permanent. Nga la pyrshang ban wad ki jingtip, nga la kylli na ki bahaïing hasem bad na ka shnong ka thaw. Katkum ba nga ïoh jingtip ka long kane ka jaka ka Mawlong ka Umlyngkha Range, kaba ha poh jong ka shnong Nongspung. Ka dei na ki jait nongsiej. Te ngam shym la kwah ba ngan pynduh mynsiem ïa ki, ngam shym la kwah ba ngan pyndam noh ïa kaei kaba ki la don naduh mynnyngkong. Te nga la leit sha ki kñi jong kane ka kur ïa kaban interview ïa ki, bad uwei na ki kñi ba la tymmen bha jong kane ka kur Nongsiej, u la ïathuh ïa nga ïa kiei kiei baroh, bad nga la shim ïa ka rai ba da kata ka kyrteng jong kata ka longkmie kaba nyngkong eh jong kine ki kur Nongsiej kiba wan poi sha kane ka thaiñ jong ngi, wan ai kyrteng ïa kane ka jaka. Te paralok, ngan pynkut ïa kata ka video kaba ar jong nga kaba nga ong ba kaban kham sngewtynnat ka dei ka conclusion. Te ong ma phi, ïathuh ma phi bad to sa ïa batai lem ma phi ïa nga kumno ba ngan ïoh ïa ka jingmut. Hooid, nga la pyrshang ban ïakren bad ki principal, nga la pyrshang ban ïakylli na ki nonghikai, nga la pyrshang ban ïakylli na ki nongïalam shnong bad ki tourist, kiba long napoh bad outsider lane kiba nabar jong ka jylla jong ngi, ba lada ngin pynkut ïa kane ka bynta ban ai kyrteng ïa kane ka thaiñ, kaei ba kaba biang eh ka kyrteng? Hato kan kham bha lane biang lada ngi ai da ka valley, lane da ka plateau, lane da ki mountains, lane da ki hillock, lane da ki range? Te ki don kiba la ai la ki jong ki jong ki jingmut bad ki jingsngew jong ki. Te nga ngeit ba phi ruh phin sa ïa ai lang, ba phi ruh phin sa ïa ai lang ka jingmut. Kaba kum kano kaba ngi sngew dei. Ei ba tip, ka dei ka jong phi ba phin sa ai jingmut ïa nga ba ngan sa pynkut ïa kata ka kyrteng da kaba ngin ai noh da ka kyrteng kaba pura na ïa kane ka thaiñ, ka thaiñ Umlyngkha Range, da kata ka kyrteng jong kata ka briew, bad i valley ne i plateau ne i mountain ne i hills, ne ki hillock, ne ki hilly, kumta ter ter. Lehse dei ma phi ban ai rai ba pynkut hangta, te kan long kaba sngewtynnat. Te paralok, nga ong ba hooid, nga dang dei uba dang khynnah eh ha kane ka kam ha YouTube. Bad nga, katkum ka jingpeit jong nga ka long ba ngam i don jingshaniah ïa lade ba ki paidbah kin kyrshan ïa nga. Te hynrei ngan ïaleh kat lah kat ïai ban wanrah ïa kiei kiei ki bym da khynnah than, ki bym da khynnah than, namar nga long u briew ba la rangbah. Mynta nga la palat 38 tylli ki snem. Te hooid, ki lah ban long, don ki comedy ba malu mala nangne nangtai, ki ban sngewtynnat, ki ban sngew biria, ban rkhie. Te hynrei nga la pyrshang ban wad ïa kiei kiei kiba long kham rangbah lane rangbah ha ka jingmut jingpyrkhat. Te nga ong ïa phi ba lada phi dang wan thymmai hapoh jong kane ka channel jong nga, sngewbha ban ïarap lem, ban ai mynsiem lem ïa ngi, ban like, share lane ban subscribe ruh lada phi i dei ban leh kumta. Te to paralok, nga ngeit ba ngin ym ïa pynslem namar mynta la 18 minit. 18 minit ka la don. Te na bynta jong phi kiba la peit ïa kane ka video, kam pher la katno ngut phi don ruh, sngewbha seh pynpaw lem ïa ka jingsngew jong phi ban ïathuh phi shong phi sah haei. Phi shong phi sah haei. Bad mano phi dei. Hello. To reply. To comment to. Ngan reply ma nga. Dei bi ne dei mat chnong. Ne kon he ap. Ne who are you? Mo. Lada dei mano mano ruh ngin ïa pyrshang ban kren ïa kita ki jingkren kiba kham sngewthuh. Kon he ap. Who are you? Phi dei mano? Phei dei bia. Pho dei bi. To comment. Khublei shibun paralok, ym lei lei lada phim comment ruh nga ngeit ba phin sa ïa comment ha kawei ka por. Ko sa comment ha kawei ka por, ym lei lei, bad hooid lehse kane ka dang dei ka sien kaba, ka dang dei kaba dang rit bha ha ka kam jong ki social media mo. Dang tang 389 ki subscriber, nga sngew ba dang khyllung bha ban ïakren bad kiwei kiwei. Lehse bad ruh ba nga dang khynnah bha ha kaban kren, ngam pat nang bha ban kren lane ban ong ei ei. Te lehse phim pat da sngewtynnat, hynrei ym lei lei, ngin sa nang ïa kiew suki suki jai jai. Ngin sa nang ïa kiew suki bad jai jai. Hello, hello. Who are you? Phi dei mano? Sngewbha ban ïa comment lem mo shapoh. Comment sa wat ym lehrain. Ngan sa pyrshang hi. Ngan sa pyrshang hi ban upgrade noh ïa kiei kiei kiba phi hi phi sngewtynnat kum ki paidbah. Hooid, kumba nga ong, naduh ka mobile phone jong nga ruh kam pat da biang da bit, kam pat da long kaba rem dor, nga dang pyndonkam da i phone iba tad bad iba rit. Ita i dei i Redmi 9A. Hooid, i dang tlot bha bad im long ei ha khmat i phone kiba kiwei ki la pyndonkam. Hynrei nga sngewthuh kat la i bor. Kat la i bor. Ei ba tip ka kam kan sa ïalam ïa nga. Ei ba tip ba ngan sa ïoh ïa ka jingkyrkhu ynda ngan trei shitom. Bad ym ba nga ong ba ngan ïoh ei ei na YouTube, hynrei lehse ka jingtrei shitom jong nga ha kaba la ka sngi lane kamai kajih. Te lada ngan ïoh lad kum kita ngan sa ïaleh kat la kat ïai ba ngan wanrah sha phi ïa kaei kaba bha tam, lehse ka long ka kamera, lehse ka long ka light, lehse ka jaka ba ngan ïakren long kum studio. Te lada phi ai mynsiem ïa nga da kaba phi comment, phi subscribe, khamtam haba leh like ne lei, phi da comment, ngin ïakren mardor hi, mardor. Kumba nga ju ong naduh ki sien ba nyngkong, I will respond you. Kaba mut ba ngan ym sngew la heh la san, bad ngam ym sngew la khraw. Hooid, kumba nga ïohi ha kiwei pat ki YouTube channel kiba la bun palat ki views, bun palat ki subscriber, lada phi comment sa katno katno ruh, phim ïoh reply. Lada phi kwah, lada phi thrang katno katno ruh ba in ong ei ei namar ki comment jong phi, phim ïoh da lei lei. Namar ba ki la bun palat. Hynrei nga la ong naduh sien ba nyngkong, lada nga kren ei ei, lada phi kren ïa nga ruh, ngan ym ei, lane ngan ym ïaid lait. Ngan respond beit ïa kaei kaba ki paralok. Namar dei lyngba jong phi ki paralok kiba ju kyrshan bad kiba ai mynsiem ba nga sa nud lane nga sa kwah ba ngan pyrshang kumne. Te phi comment kumno ruh ngan reply beit. Lada ngam lah ban reply ruh, ngan ai tang i like bad i love. Kita ki dei kiba nga la mlien bha ban leh ha kine ki video kiba la dep jong nga. Ym don ruh, check ma phi ha ki video jong nga kiba la dep, ki bym pat da bun, ki 20 bad 30 tylli ei ei. Kam don kawei pat, kam pat ju don ka comment. Kam pat ju don ka comment kaba ym don i like jong nga bad i love jong nga. De te nga kwah kumta kein ba ngin ïa ïaid lang, ngin ïa kiew lang, ngin ïa trei lang, ngin ïa pynsngew lang, lehse don kano kano kumta kaba ngi dei ban leh, ngin leh lang ïa ka. Te mynta ka por ka la 10 shi pawa ei ei. Te kane ka la dei ka por kaba kylluid kaba nga lah ban ïathuh khana bad phi ki paralok ban leh ine i live video khyndiat khynsoit ïa kane ka janmiet mo. Nga jrem bha mynta ka sngi, lehse lah ban ong la dei ban thiah bha. Hynrei yn leh kumno kein haba ka kam ka shah. Naduh 5 baje nga la khie, namar i don i khun kiba ju khie step bha, 5 baje la khie. Nangta 6 baje nga la dih sha. 6 baje, 6:30, 7 baje, 6:30 nga la leit trei, 7 baje. Te na 7 baje nga trei haduh 11 baje. 11 baje mynstep bad 11:30 nga la wan phai sha ïing. Nga la nga la khreh la khrum ban leit ïalehkai football. Ban leit ïalehkai football sha madan Rublei. Sha madan Rublei. Te ka jingïalehkai hangtei ka long kaba biang bha, kaba shit ka sngi ruh, tang ba ka biang hi, ka leh ruh ka biang. Bad ngi la jop hi kane ka jingïalehkai. Bad nangta ynda ngan wan phai na te ka jaka nga la leit noh sha ïingmane. Ynda la dap 6 baje 6 shiteng nga la leit sha ïingmane ban ïakhreh jingrwai, bad ban pynkhreh jingrwai. Te mynta nga la wan phai 9 shiteng kumba nga ong, bad mynta nang poi sha ïing nga pyrshang ban ïakynduh bad phi ki paralok ki subscriber jong nga. Lane ki nongkyrshan kiba ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Ban ïakren shi kyntien ar kyntien. Te lada don iwei ne ar ngut ruh ngam sngew ei ei. Ngam sngew ei ei, nga ïakren beit. Te ha na bynta jong kane ka live lane kane ka jingïakren markhmat bad phi lyngba nga ka jingkren jong nga, ka jingreply jong nga ïa ki comment jong phi. Nga tharai ba ngin pynkut noh mynta bad ngin sa ïakynduh sa hawei pat ka por. Te sa shisien pat nga ong ïa phi khublei shibun paralok ba phi leit bad phi la pynlut por ban peit ïa kine ki video ha kane ka channel jong nga Shait Marngar. Te lehse dang don ki bym pat subscribe, sngewbha subscribe noh. Te lada phi kwah ban peit ïa ki video, leit ha kane ka channel jong nga sa peit ïa ki video. Lada phi dei ban like sa like, lada phi dei ban share sa share, bad lada phi dei ban comment sa comment. Kaei kaba phi leh ka long ka jingïarap lem na bynta jong nga ban ai mynsiem lem ba ngi dei ban ïa pyrshang ïa kaei kaba ngi kwah ban pyrshang ha jingim jong ngi. Te paralok khublei shibun, tad haduh ba ngin sa ïashem pat ha kawei ka video. Ngi kyrmen ba ngin nang don hapdeng ka jingkoit jingkhiah. Khublei shibun.